Nang ban penyo ya ke jingkot jingkia bapura yiki nong song kari, kamtam haki jaka nong kendong, ka distrik malaria officer Rivoi distrik nongpo, haka jinget rilang bat ka malaria departemen jong ke patar kema CHC, kala penlong ya ka awareness program menin kesengi ka arpu terik penai March hajar arpusau, ban sam yaki musari, yaki bala tiap kum ki long lasting insecticidal nets, lane LLIN, yaki bala dap khlek dawai lupa, daka company kabala penmi yakine ki musari. Hakane ke jingsam musari la sam hadu pras pa tam ki musari na kabenta ki nong snong jong ka snong patar kema. Layu iru hangne bagi para nong snong jong ka snong patar kema ki la ya trelang ban ya sam ki musari na kabenta ki nong snong. Na kaliang ki nong tre ka CHC patar kema ki la pen iru kumno bangi de banle hakapor bangi thia hapo jong kine ki musari. Hakane ke jingsam musari la don lang ru kirang ba snong jong ka snong patar kema ki dikot ka executive committee ban ki nong snong ki balawan ya ban yasim ki ki musari ki bala sam da katanan ka koi ka khia kan kum ka jing betha jong katanan ka koi ka khia ya ki plastik bala song ya ki musari baro la thang no khnang ba kan omdon shu ka jing don kam ya ki hadin namar ba ki de ki bala khle da wai